Komisi benta ban pensa jingkan mau yu senyang ubenhei jong Professor Barrister Pakem ubere Vice Chancellor baningkong jong skul ba NEHU. Bat udeiru uklawan ubalanok senyang shibun ba kikam kibakraw na kebenta kejala bat kejat benreu khasi. Khasi Students Union Rist-Ustm unit henen kasngi khatsau terik uleber kalau pelong ya kelempung ya kenduk lang jong ki Samla puli khasi jong ke skul ba USTM. Da ka pelong ya kejing ya kop ya lek kai beper ya ka beletip kum ke Professor Barrister Pakem Memorial Sports Meet ke balai ya ka pelong ha compound jong ketiga skul ba. Ya ketika lumpung ya lek kai sports lawan ban play perda da Samla Johnny Nongrum Sports and Cultural Secretary KSU North Khasi Hills District Unit ha Khubor Minstamp bat lawan ban penhak perdapat da uba Shelkitbok Harbani Assistant Education Secretary KSU CEC Kumukongsan ha kajingadon lang usamla Ferdinand Kharkamni President KSU North Khasi Hills District Kumusembut Kongsan. Bat la sakilang ya kejingdon u President ka RIST USTM unit usamla Richie Lingkoi usamla Shooting Star thank you Secretary lembat kiwe kidukot na district bat ke unit. Hakani ka lumpung kinong ilam jong KSU RIST USTM unit kila pelong ya kejing lek kai beper ki bekentop na do kejing lek kai futsal basketball maupun jing kop tan telai jing kop mare bat kiwe bat kum kedak ban aimen si mi kinong job la samru de kita kemal lembat ki sernot syabaro kinong job. Ajak lagi ni. Satu dah. Betul. Pier ka? 57 na.
punya don kejing jan kejing teli pedeng para mapi ke don hakani ke sekolah ba api puli hakani kajaka ke pamenta bat kum juru ngets kam ba ka KSU Ustm unit hi ka penlong ya kani ka sports meet hakani ka por ban kenmau tempang ya uwei uakhia jong ka jat benreu ka jongi ya ka bola no asnyang sya ka jat benreu khasi hi bro ka wei bat nakata kadau kila penlong ya kani ka sports meet ha kerteng ka jongu mat ngas ngau ba kani ka jing penlong ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan pen mau yangi ya usnyang uben hei ya ka ba ungi wakhia jong ka jat benreu ulano senyang sa ka jat benreu ka jongi bar kum juru ban ai men sim yangi ki samla khamta mi ki samla puli ki badan hakani ka school ba kumba kinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat lenti khamtam ya kaba ki riu sampang ni ki riu khrau jo gajat riu kilayalam nanti banangej kham mana preng jo phi ki baryeng hakani ka por menta pinsa longlang lani pinsala banno senyang kumba kini riu khrau ki jongi kilano senyang sekajat riu kumba wei na ki jat riu ki jongi kata Profesor Pakem ulano senyang sekajat riu khasi bat ngej kham ru ba ka jingi donlang jong phi kani ka por ban pinjuan ban simbanta ya kani ka sports meet ya kani kasni hi baro chisni kolong ban pen thanda khndiat ya ka jabi hadien ba kum ki samla ngi don sibun ki jing ngi haban tracy tom ka bidai ki jing puli teng ngi snow jenjar ngi snow dukha men sim ngarung ala dei samla puli ba snow tho ba kumno kalong ha por ba ngi dang puli ban re kani ka jing lumlang ga jong phi kani ka por ban ya lekai katu kani teli ki jing lekai kalong ban pen fresh mar ko ba ong da tin pareng pen fresh pa de ga jabing kanang ba nginang la ban yai beteng jing shoy ki jing puli ga jongi nakaliang ka jonga hi ka ega banga kwa banong kalong ba tonang tracy tom ha ke ega ba phile la kalong ha sap ka phong ba pidan ki jing la kai ba fer lani hi ka jing puli ka jong phi nang ba pin poi sakata ka thong ba pidan paninge skam hi bro ubri udan la ka jong ka thong rei ka ega bangi de ban le kalong bang hap man tracy tom man poi sta ka thong idan la ka jong ka jing la ka jong jing sampang ka ba ublei ulabo kaba ublei ulo bo benta lan ye ublei ula ai la jong ka sap hawei rei ka ai ka bang haban le ku mong ka dei tang jing tracy tom man poi sa ka thong ku mong wei uri khrau la dang yim la ban her haban mare la dang yim la ban mare ya la dang yim la ban ya nyin par rei ka ai ka bang di ban le nyin khi ban nyin ksar man poi sa ka thong ka bang nyin di dan hi ti sakawi pat ka bang kwa banong kalong ba kuma pila ye lumlang hakani ka por hakani ka jaka ka menta nget phedon la ka jong ka than le si ula bandei ubana bhai don na pdeng jo phi ki badai na bhai don na pdeng jo phi ki badai na west coast hills don na pdeng jo phi ki badai na chante hills ba kum ta ter ni phedon ka jinge teli phele akailang prama phi maranget ba anda pilami na kani ka school ba ru phinra ay kata ka jinge teli mari kata ka jinge ka ba hapleng ki khon khasi kharahi ba ko kum ngiong kinra mukna ru bhai war maram lingam ni dei hi pa khasi bayar ti kai ka banga ko aban ong kalong ba nange pila pini ka jingi teli to ai ba ka jingi teli ka jingi pra mengi kan pinra pat selak snong ki thau sela kadong ka snong ka ba pi pisa ibe but nga kitbok kitwang ba pinang dan apdai gamet ka bokot ka bakhya pinang la ban pendep ki
Kau kasih ini. Kasih ini, Nagarpati Samla 1 Khubor